Kublai fi ki perlo ki ki jonga khne kapor ngapriang sumhai fi sha ka YouTube channel ka jongi ka PNS Entertainment kerteng jonga Stanwell mani te ki banga kwa banyak keran bat pi hakne ka sngi kalong ba ile se pila don jing tmu lane pila don kata ka jing angnut kumno ba pinpli ya ka YouTube channel ka jong pi te kane kan dei ka video na banta jong pi bat ngam share pi ya ki mat ki ba kong san kita ki ba long san tli ki mat ki ba pi hab ban le lane ban but ranti haswa ba pin sedang ya ka YouTube channel ka jong pi te kane kan dei ka video na banta jong pi ale ngin ya pe ki kita ki san tli ki mat ki ba pi dei ban le kamat ka banangkong ka bangakwa banwan ra hapadeng jong pi ha kane kapor kalong ba sedang da ka ka padon hakti jong pi kata ka bamut ba phim don kam ya ki kamera ki baremdor phim don kam ya ki microphone ki baremdor phim don kam ya ki setup ki baremdor nrai tang da ka phone jong pi kalap yang ba pinchna ya ki video ki jong pi nrai ka kamram ka jong pi kalong tang kumno ba pin let jimut ban snai ki video ki bala ban wanra ka jing sngot tunat bat ki bakit jimut haba ki nong pet kin pet video jong pi kin sngot tunat bat kin yo jing mentoi kata ka dai ka mat ka banengkong ban ka pon ka banengkong ka ba pi dai ban le kamat ka baar ka bangkwa ban wanra apren jong pi ka long ba pi hab ban yai ne mo ban long regular ha ka ban upload ya ki video ha ka channel ka jong pi kata ka ba lakumno ro pin upload hak shitayo kawai ka video man katayo pihak ban upload lakumno ru kawai ka video kamantoi ba pin upload sibon teli ki video ha ka ju kapor bat pin sange no ia ka kam nrei ka ba kongsan ka ba pihak ban kemau ha ka ne kamat ka ba ar kalong ba pin upload ia ki video ki jong pi lakumno ru kawai ha ka shitayo kata ka dai kamat ka ba ar ka ba pidei ban le lane kamat ka bakong san ka bai pihak ban le kamat ka balai pat ka ba pidon kam ban le kata kalong ba pinhap ban snai ya ka thumbnails ka ba shai bat ka ba internet ka ba kibreu kila ban sngotu ya ka video ka jong pi bat bu ya ki jing tho ki balangkot bat kadur ka ba shai kenang bagi beriu kin la ban sngotu ya ka video ka jong pi kata ka dai kamat ka balai kamat ka basau ka pangakwa ban manra apren jong pi ha ka ne ka por ka dai shapang ka audio quality ka dai ka bakongsan tam ha ba pishna ki video ki beriu kinom sngo per lada ka video ka jong pi ka shulong biang nrei pihak ban kan mau ba ka audio quality ka dai ban long ka ba shai bat ka ba clear ba ka ba ki bru ki la ban yo sngo ki la ban sngo thu shai te kumno ba pinle ya kata karan kam ya pi ba ya le kat bala ban shoot ya ki video ki jong pi ha ki chaka ki palong kerja ki ba light na kino ki jing ban sawa kata ka dai ka ba kongsan ka ba hidon kam ban le kam ba ha ka bi dei bat ka audio quality kamat ka bakhadu bat ka benta ka basan ka bangakwa ban ya share bat pi ka dei shapang ka jing ya sha ngidon kam ha ka jing im jongi ha bangile ikono no kam ngidon kam ya ka jing ya sha lara klem ka jing ya sha nginam poi sha ka thong namar ba ka jing job kanamuan ha ka shi clip man kanamuan ha ka shi sngi kanamuan ha ka shi met nrei ka shimpor bangin poi sha ka thong ka jongi bangin long kinong job compare lo lada piduna ha kinong pe piduna ha kinong views ya ka channel ka jong pi piduna hakinong kersan ki jong pi kanom per ka kamram ka jong pi kalong ba phin yai pen bha na kapor chakapor persang yela de bat penblin ila de bandang le bha shu ya ka kam ka jong pi ya ki video ki jong pi haba pi tray ya ka kam karon kam ya ka jing ya sha kata ka de kamat ka ba khadu bat kamat ka basan ka bangkwa banwanra hapdeng jong pi te perlok ngangit bagan ka video ka jongi kalawan ra ya ka jing suntunan ya pi iwei pe iwei ki bapet ya kane ka video ka jongi kane ka por ban kan penslur ya pi ba pin dang tray ya ki kam ki jong pi kumno ba pin sedang ya ki YouTube channel ki jong pi kumno ba pin tray kam kumno ba pin upload ya ki video ki jong pi te lada kane ka video kalawan ra ya ka jing mentoy ya pi sngo ba ban like ban comments ban share ban subscribe ya ka channel ka jongi ru kumjo ban kawai ka bang ngakwa ban pentip na kaleng jongi kawai ka bang ngakwa ban kerpat na kaleng jonga simet ru kalong ba pin sngo ba ban kersan lem yangi da ka ba pin pek no ya ka tu ka music video ka jongi ka bang dang shudap ban release ha kine ki shisngi arsngi
Ikaba ladon mentah po YouTube channel kabangi ai kerteng ka jutang share te ki bompat yo i ki bompat page ya kan ke video sngo bah ban page no ya kan ke video ka jongi kanang ban naklian jongi ro indang la susu ban penmi ya ki jingrai ki music video ki short film ki film ban ki contents ha kan ke channel ka jongi ki ban wanra ya ka jing sotunat bat ka jing mentoy na benta jongpi ka tang kita ki kentin naklian jonga kublai hajar ngo in se kendu biang bat pi ha ki wei pat ki por bat ha ki wei pat ki video kublai hajar ngo